nga aingu yo blay ni ka por sa chisin ya bang yo pat ban phai ling ban ga khten ga jong blay ba ga khten ga jong blay kong to long pi ki ba khoi namar manga ngalong uba khoi ong ga khten ga jong blay la da pi pule na ga thi ga ban kong jong Petros kalanong ga ban kong ga khot ba khat riu pin lap ko ong kum ni nabala tho to long pi ki ba khoi namar manga ngalong uba khoi to long pi ki ba khoi ong ga khten ga jong blay namar utrai ulong uba khoi ukwa ba ga jing im ga jonga ba ga jong piru ni long kita ki ba khoi namar ma ulong uba khoi namar ngi kam yala de ba ngi dei gi nong bot ga jong trai de namar kata utrai ukwa e ga jing im ga jonga ba jong pi ba ngin long ki ba khoi kum ma haba ong khoi ngangit ba pis ngo tho ya ga ne ga kentin khoi namar la jan baro ki brio ki jule khoi ya la ga jong ga jing em ban light na ga jing pang ga jing shitom ki jo summan ga sngi ki jo sat ki kti ki jat ki jo ta ki krem ki ba pher ki dawai ki ba pher balai ba kin light na ga jing pang de namar ga ta ki le khoi de namar ga ta utrai ru ukwa ya ga jing em ga jong ab pi om bangin long khoi tang ha ga jing long do hen re bangin long khoi ha ga men sem kham tam bangin long khoi om tang ha ga do en ring long khoi ya ga men sem kam tam utrai ukwa ya ga jing em ga jang ap pi bangin long kita ki ba khoi de na mar ga ta ka ne ga shi jong Petros ka nong ba ding kong ga khat ga khat de ko ong to long pi ki ba khoi na mar nga ngalong u ba khoi utrai ulong u ba khoi ha bangi kam ya la de bangi de ki nong bot ki jong trai ka don kam me ngai pi bangin long ki ba khoi om tang ha ga jing long do en re ha ga jing long men sia lada pi pule na tu khot ka khat san ko ongkom ne henry kumba utau bala khot ya pi ulong uba khoi to long ma piru ki ba khoi ha ka jinglong jing em baro kumba utau bala khot ya pi ulong uba khoi to long ma piru ki ba khoi ha ka jinglong jing em baro anga khten ki jong blai de na mar kata ai ba ka jing em ka jong pi ka long jing em ka ba khoi namar utrai la khot ya ka jing em ka jong ab jong pi shau bangin em gum utrai ya ga jing em ga jong ab jong pi de na mar kata utrai la khot ya ga jing em ga jong pi shau ba kwa ba ga jing em ga jong ab jong pi kan khle lang bat ka ni ka prathai namar ka ni ka prathai ka don tang da ga jing sniu suda ban long ki ba khot ya ga jing em ga jong ab jong pi ka don kam me ngai pi ban le ka don kam ya ga jing em ga jong ab jong pi bangin nam ailat ya ga pop ba kan sensyar ha ga met ka ba yap ka jong ab jong pi wat ailat ba ka pop kan nang yo ban sensyar ha ga met ka ba yap ka jong ab ka jong pi ka ba ar it no ya ga met ka phat ka jong ab jong pi ya ga jing em ga jong ab jong pi how try it ya ga jing em ga jong ab jong pi how try ban ka ba lai ka ba don kam ga long ba ka jing em ga jong ab jong pi to ai ba kan long ka ying jing duai ai ba ka jing em ga jang ab pi kan long ka ying jing duai khnang ba ngi la ban long ki te ki ba khoi lem da kum tang ong i pi ki jing pen choi ki wan bet ha ka jing em ga jang ab pi ban long le kum kita ki breu ki ba utrai khot ki jing em ga jang ab pi ban pen kerpang ila de na ka ni ka perthai usaitan wi le bhai ki jing em ga jang ab pi ban pen tinget ban pen jabo ki jing em ga jang ab pi de na mar kata ban long ki ba khoi ka don kam mi ngai pi ba wat ai lat ba ka pop kan dang yo ban syar ha ka met ka ba yap ka jang ab jong pi it ya ni ka met ka jang ab jong pi ya ka jing em ka jang ab jong pi how try ba try yo ban penan kam ya ka but ai ba ni ka jing em ka jang ab jong pi ba ngi dan kan long ka ying jing duai man ka ski ba soi tan anum yo ban syukur ka jing em jong pi lan no soi tan anum yo jaka ka jing em jong pi ba try yo ban penan kam ya ka bal ada don up ding jong pi ki badang em bat ki ka perthai ki badang yaj bat ki ka perthai ki badang sngoba bat ki ka perthai phai no shau trai pen khuid no namar utau bala khot ya pi ulong ba khoi ba ka dei ki jing em ga jang pi ban long ki ba khoi ha ki ei ke baro de namar kata utrai ula ya lam linti lupa nam ta ka jing em jang pi ban em ya ka jing em kum utau ba khoi de namar kata ukwa ba ka jing em ga jang pi ro ban long ki ba khoi de namar kata ka ni ka khten ka jong blai ka ong to long pi ki ba khoi namar manga ngalong ba khoi ong trai long gi ba khoi ya ka jing im jong pi ublei rong yo ko brom ublei rong kan khu ya ka jing im jong pi kham tam lei ba pi ba yo sngo ba sha skor bat gi ba rai ya ka jing im jong pi ban em ya ka jing im ka ba khoi ublei kan khu pi amen